pat ithuh ïa nga. Te ngan shu pynithuh ïa phi. Nga dei i Bah Batskhem Dkhar. Nga dei na katai ka dong Shiliang Um, na ka shnong Rembyrngaw. Bad nga la ju don ha kane ka party HSPDP naduh mynshuwa, ha ka por ba i Ma Ïehbiang i dang im, naduh na Nongstoiñ haduh ban da poi hangne. Bad nga la ïoh ruh ïa kaba don ryngkat naduh ka election 2013. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Nongbud Nongthaw uba la pynlah ïa ngi kum ka HSPDP Youth Wing Central Body ban ïadon ryngkat bad phi ha kane ka sngi. Ngi ainguh ïa U Blei ïa ka jingïalam ka jong u ïa ngi ka Youth Wing, ngi la lah ban pyndep bad ïaid bun tylli ki kam kum ka Youth Wing bad kum ki khun samla, bad kane ka dei ka sngi kaban sah jingkynmaw. Namar ba ngi ïoh ban wan hangne kum ki samla bad ka dei ka sngi kaban sah jingkynmaw ba ngin ïoh ban pynskhem ïa ki nongkitkam jong ka district. Chairman ba pynïaid ïa kane ka jingïalang, u Rangbah Batskhem. Ngi ai khublei ïa phi ba phi la pynlait por khnang ban long u chairman ha kane ka sngi. Da kaba burom eh ïa u president rangbah jong ka Youth Wing Central Body, samla Korban. Khublei shibun ba phi la wan hapdeng ka jingbunkam. Nangta ngi ai khublei kyrpang ïa i Ma Nolip iba la shah sngewbha ïa kane ka ïing ka jong phi ba ngin ïalum lang kumne. Khublei shibun ïa i Ma Nolip. I Ma Nolip la ba long iwei na ki rang satar kiba la ïaineh la bun tylli ki snem, ki phew phew tylli ki snem bad haduh mynta ka party ka dang neh ka dang im hangne ha Mawkyrwat constituency bad ka district ruh dei ba ki don ki nongïalam kum ma i. Nga sngewkmen ruh ban ïohi ba Rangbah Wellesley la don hangne, i secretary jong ka district West Khasi Hills bad i Bah Thomas kumjuh, president, sorry, bad i Thomas kumjuh ki dei ki CEC member. Organizing secretary jong ka Mawkyrwat constituency, ngi la buh ruh kum convener jong ka South West Khasi Hills district. Khublei shibun ba phi la lah ban pynurlong, ban pynwandur bad ba ngin lah ban pynlong ïa kane ka sngi ruh ka dei na ka jingtrei shitom ka jong phi bad ka dei ruh lyngba ka jingkitkhia bad ka jingkitkhlieh ka jong phi bad ngi ngeit ba kane kan dei ka sngi kaba ngin sdang ïa ka mission ka jong ngi, ba ngin sdang ban trei kam bad ngi ngeit skhem ba kane ka constituency kan sa wandur bha hapoh ka jingïalam jong kine ki ban sa pynskhem shibit. Te nga wanrah ka jingkhublei na ka liang jong ka HSPDP Central Body baroh kawei, na ka liang jong President Rangbah, Secretary, na ka liang jong i Bah Rit Methodius Dkhar, iba dei Minister jong ngi, i la phah ka jingkyrkhu kyrdoh bad ka jingai khublei ïa phi baroh ki para samla, ki rangbah jong ka Mawkyrwat bad ka Warjri, iba dei i advisor jong ka Youth Wing, iba dei ruh i Minister iba rim, i la phah ka jingkhublei bad ka jingkyrkhu kyrdoh ïa phi lang baroh ha kane ka por. Te na ka liang jong ka CEC ruh ki don ki bym shym lah ban wan namar ki kam kiba ïa teh bad ïa tan, hynrei ngi wanrah ka jingai khublei lang ïa phi baroh ha kane ka sngi kaba mynta. Te ka jong ngi ka long ba ngin sdang ban trei, ban khih, ban ksar, ban shna ïa ki unit kiba pher bapher ha kane ka district ka jong phi bad nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa kane ka party ka jong ngi ha kane ka district hi baroh kawei. Kumba la da mait phang i chairman mynne, ngim lah ban len ba ngi la lah ban sei ïa u MLA na ka party HSPDP, i Ma Renik, ba ngi sngew ïeit ngi burom bha. Bad i la ïoh ruh ban long u minister lyngba ka party HSPDP. Bad nga ngeit skhem ba haduh kine ki sngi ngin ïa sngewnguh ïa kata. Bad ngi ruh ngi sngewnguh ïa i, ïa u synñiang bynhei ba i la ai sha ka party HSPDP. Hynrei kam lei lei mynta i don ha kawei pat ka party, ngi kitbok ïa i ba i nang lah ban shakri kham bha kine ki, lehse shi snem tam iba dang don, ban ai ka jingshakri kaba bha tam na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawkyrwat constituency. Hynrei kum ka party kaba la rim tam, 2028 ngin sa kynjoh sha ka jingdap 60 snem pura jong ka party naduh ba la seng ha u snem 1968 da i Ma H. Hopingstone Lyngdoh. Te ngi don ha ka jingpynkhreh na ka bynta kane ka Jubilee. Te nga ngeit skhem ruh ba ngi kan long u snem uban sah jingkynmaw bad ka jingangnud jong ngi kum ki samla ka long ba sa shisien pat ka lama jong u sing kan ïai kaweh shajrong bad kham shajrong ha u snem 2028. Kata ka dei ka target, kata ka dei ka jingangnud ka jong ngi kum ki khun samla ba sa shisien ka lama jong u sing kan kaweh ha Mawkyrwat constituency. Bad nga ngeit skhem ba lyngba jong phi ki samla phin ïa sdang ban trei noh naduh mynta ka sngi bad ngi ngeit skhem ba ngin ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop. Hashwa kata para samla, shuwa ba ngin jam sha u 2028, na ka liang jong ngi ka Youth Wing mo, president, ngi la ïa rai da kawei ka jingmut ba hooid ngi sngewbynnud ïa ka jingkhlad noh jong i Dr. Ricky Syngkon, i MP ba don burom jong ngi, ïa kaba U Blei u la ibit ban shim noh sha lade. Te ka Kan sa wan ka by-election. Bad na ka liang jong ngi ki samla ngi la tyrwa sha ka CEC, i Ma Nolip Ridon ha kato ka por ba na ka liang jong ngi ka HSPDP Youth Wing ngi la tyrwa bad ngi la rai skhem rai rangbah ba ha kane ka by-election ka HSPDP ka dei ban sei la u jong kyrtong na ka bynta kane ka by-election MP ha u snem u ban sa long shen ha kine ki bnai ban wan. Kumta ngi kwah ban pynlong kyrkieh ïa kane ka meeting ka long ba kum ki samla nangne na constituency ngi kwah ba phin ïa trei shadrem, phin trei shitom ha kine ki khyndiat bnai. Ngim tip lano ka election kan long, hynrei ngi tip kan dei ha shuwa ki hynriew tylli ki bnai. Te kumno kumno ki August ka lah ban khut beit ïa kane ka MP election ha kane ka kynti kaba mynta. Kam pher la ngi jop ne ngi rem, hynrei kum ka party ba la rim tam shibun u synñiang bynhei, ha kane ka kynti ngin pynïeng la u jong u candidate ha kane ka MP election. Bad ngi la prah ïa kane ka agenda ha khmat ki rangbah ki jong ka party, bad nga ngeit ki rangbah ruh kin leh kaba donkam ba ngin ïoh ban contest ha kane ka MP election. Te nga na ka shitom ïa trei shitrhem ba ngin lah ban pynwandur ïa ka party, bad ngi ngeit skhem ba la dep ka MP election pat naduh la shem snem ngin la ïa bun kam bad ngin ïa trei shitom ban pynwandur namar ba ka election MLA pat ka la dei ha 2028 ki bnai Feb. Te kata ka dei khyndiat ka jingangnud na ka liang jong ka Youth Wing. Bad kane lehse kan dei tang ka jingsdang bad ngin nang ïai wan ha kano kano ka por ba phi donkam. Phi lah ban phone ïa ngi, ngin don kiba la kloi. Bad la don kino kino ki jingdonkam ngi lah ban ïa shong ban ïa pyrkhat ban pynwandur ba kumno ka jingïaid lynti jong ngi nangne kan nang khlaiñ. Te nga nung ka jingkyntu jong nga ka long ba to ngin ïa pule ïa ki manifesto jong ka party, to ngin ïa pule ïa ki souvenir jong ngi kaba dap 50 snem, ki don shibun kiba ngi la tyngkai ïa ka kot. Bad ngi la don ruh ka documentary kaba ngi la pyllait paidbah ha ka jingdap 10 snem ka jingkhlad i Ma Ïeid-Hoping. Ka don ha ka YouTube channel jong ka party, nga kyrpad ïa phi ba phin peit ïa kato ka documentary kaba na ka Youth Wing ngi la pyrshang ngi ban lum thup. Nga kyrpad ïa phi ba phin peit bha ïa ka jingïaid lynti jong ka party, shibun kiei kiba ngi lah ban leh, hynrei ki dang don ruh shibun ki kam kiba ngi dang dei ban pyndep ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te kumta ngan ym kwah ban kren jrong, nga shu kitbok kitrwiang ïa ki nongïalam kiban sa shim khia ha kane ka sngi. Bad ïa phi lang baroh ki para samla, ki riew rangbah kiba la don, kiba la pyllait por. Nga tip ka dei ka sngi bylla, phi la pyllait por, phi la len lade ban wan ha kane ka meeting. Khublei shibun eh, ngim don hi ban ka jingdonkam jong ki paidbah ha kane ka constituency bad ha ka jylla jong ngi baroh kawei. Bad ngi skhem ngin nang ïakynduh. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Ki samla baroh kiba wan ha kane ka por na pdeng Mawkyrwat. Baroh nga tip ba ki dei ki khun jong ka HSPDP. Mo, kiba bun dei ki kpa la dei la don bynta ha ka NPP, la don ha ka UDP, don hangno hangno ruh ka jingsdang na ka HSPDP. Te hynrei ka pynkut pat te ki pynkut katba ki mon, kein namar ba mo, namar kata ka jingsngewkwah jong ki, kein ong kumno, ki pynkut katba ki mon. Te nga ai khublei ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, ha kaba phi la ïoh ban pyllait ïa i por jong phi ban wan ha kane ka jaka, ha kane ka ïing ka jong ngi kum u trai ïing. Nga sngew ban pdiang sngewbha eh na ka bynta jong phi baroh. Ka jingdon jong phi ha kane ka sngi kaba mynta, nga ngeit ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka party HSPDP ha kane ka constituency, ha ka district hi baroh kawei. Ngi sngewthuh ba ha kane ka sngi kaba mynta ka long ba ka point kaba na ka liang jong ka Youth Wing ka wan ka long ban thung ïa ki nongkitkam. Te hynrei shuwa ïa ka wan poi ha ki nongkitkam, te phi la ai lad ïa nga ba ngan kren. Te kum u politician don shibun ban kren, te hynrei nga kwah ba ngan ïathuh tang lyngkot kumne. Na ka bynta jong phi, ïa ban sa shim ïa kum ki nongkitkam, ban ai mynsiem ïa phi. Ngan ïathuh ïa phi ba nga la rung ha kane ka party na u snem 1997. Ha kaba nga la trei active. Te hynrei ki jingïakyrshan ïa kane ka party ruh 93. 93 nga la ïa pyrshang ban ïakyrshan ïa kane ka party. Te lehse katno snem mynta lehse kiba bun lehse dang shu ïa kha, lane ym pat kha ruh. Naduh 97 te mo, ka la slem ka por. Hynrei nga sngew ïa U Blei, U Blei u dang ai ka met kaba khlaiñ ïa nga haduh kane ka sngi ba mynta ban don ka lem bad phi ban ïoh ïa ka ban ïatrei bad kane ka party, ka party kaba rim tam. Na ki party baroh kiba don ha kane ka state, dei tang ka HSPDP na ki regional party baroh kaba rim tam. Kumba ong i Bah Pynshai mynne ba 60 snem ba ka jingdap. Ka dei kaba rim. Bah Korbarlang Syiemlieh, nga dei President CEC. Nga dei na ka shnong Kynshi, Kynshi Mawtejrong. Nga dei ka shnong Kynshi, nga bat noh kum u Secretary shnong jong ki hynñiew tylli ki shnong jong ka shnong Kynshi Pynlum. Ha ka kam jong ka party HSPDP nga la trei dang ha kine ki snem 2017, ha ka por ba nga rung sha ka party, nga rung ha ryngkat namar ba nga khynnah, kumba ong. I man u lip ka karta ka jong ngi ka dang dei ka por ba dang shu ïaid ka lynti ïaid jong ka party. Te dei na ngi la shongkai na mynne. Bad i man u lip, ngi ïathuh ïa ka history jong ka party kaba ka ïaid hangne hapoh ka South West Khasi Hills. Nga sngew ba ha ka jinglong jong ngi ha kane ka generation, ngin ym lah ban ïa compare, ban ïa nujor ïa kaei kaba kine ki riew rangbah ki la leh ha ki por ba la dep. Nga mynne nga la jan ong ïa i man u lip ba wat sngew ei ma, ngan ong la ka ong mynta. Lehse kaei ka jingïaid jong ka party HSPDP kam dei ba nga pynrit mynsiem ne nga pynhiar mynsiem. Hynrei nga tharai hapdeng ki jarit ki jarwat jong ka party kaba ka la ïaid ha ki 60 tylli ki snem, ka por kaba tai u briew kumno ban jam ïa ka kjat ha ka pyrthei kaba thymmai. Kiba bun ki kam ngin ym lah shuh ban ïa phai pat ïa ka lynti ïaid jong ki mynnor jong ngi. Hynrei nga tharai ngin ïa pyrkhat ïa ki mynta ki jong ngi kiba ngi ki don ha ki jingmut jingpyrkhat. Kaei ba sngewthuh ïa ka jingkren khyndiat ka long ba ka pyrthei ka jong ngi ba mynta ka dei ka pyrthei kaba pyndap i man u lip mynne ha ka digital era. Ka jingïohi kloi ïa ki jingtip lyngba ki social media, ki por step bha namar ka la suk. Ban jan da dang dei ka por ban ïathoh shithi ka dang kham slem nga tharai. Hynrei ka la dei ka por jong ki WhatsApp, ki Instagram, ki Facebook. Te phi sngewthuh ba ka er langthari bad kaba ka beh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kaba mynta, ngin ym lah ban ïa beh lang kumba ïa beh lang kiwei ki party haba ngi ïohi. Hynrei tang kawei samla na ka liang jong nga kum u president, ngan ym lah ban shu ong noh ba lehse ïa ka jinglah jong kiwei ngi ngin kynran dien. Kaei kaba pynlong ïa nga hangne ngan pynsngew ïa phi ba lehse phi shim lem lehse ïa kiba dei ïa kiba lait jong ngi ïa pynbeit lang ryngkat iwei iwei. Ngin ïa pynïohi, ïa pyni lem ïa ka jingduna jong ngi iwei pa iwei. Hynrei ka jingïohi ka jong nga, ka jingshem ka jong nga ka long ba ka party HSPDP phi dei ban sngewthuh ba kam dei kaba suk kumba ong i man u lip mynne, lada pynshai shakhmat ban ïa treikam, ban ïa kit, ban ïa bah. Namar ka la eh than. Iba ngin ïa kren ïa ka jingshisha ïa ki nongrim ba ngi trei, ki manifesto jong ka party. Kiba nang mih thymmai na kino kino ki party ba dang shu mih mynta baroh ki dei ki copy paste, ngi hap ban ong. Ki nongrim kiba skhem jong ka party HSPDP kat haduh mynta ym pat lah ban ïa peiñ da kiwei pat ki sbai lypa ba kin ïa im. Hynrei ka shu long noh ba ka por kaba tai ïa ngi pat kumba nga ong mynne nang sdang ba ngi hap ban ïa trei, ban ïa ktah na ka bynta ban ïoh lad ban pynsngew. Namar ka la don ka por kumba nga ong mynne ngi la thiah teng ha ka jingthiah teng, ngim lah shuh ban mih kumba ka rim ka ruh. Te dei na kata ka daw ba ha kane ka step ba mynta i Bah Clinton, iba dei i paralok ngi la ïatrei lang ha ka CEC. Phi ïohi ba kano kano ka kam haba ngi pynwin biang sa shisien ki briew ki khie beiñ, ki nong ba ngi la rit. Hynrei ka jingsdang jong ngi ka party HSPDP ngi la ïathuh ïa phi khyndiat hangtei hapoh Mawthadraishan shanduh kumjuh. Ha ka por ba ngi ïaid na ka bynta i Bah Shakliar, u MLA jong ngi ba mynta, kata dei ka experience ka jong nga, shu ïathuh ïa phi khyndiat. Ym don uwei u ksew haba ong noh, ym don uwei u miaw ruh uba nang ïaroh lane uba nang ïapeit ïa ngi. Ki la kynthoh ïa ngi haba biang. Shongshit, leh shongshit. Ki samla ki bym ju tip ki bym nang khyndew. Ïa ngi ki samla, nongkren ïa ki riew rangbah, ngi ki samla. Ki la ñiewpoh haduh katta ki ong ba man ïa ka ban don hangto ka dang bha shibun, wan noh bad ngi te. Kan ïa ïu bad ngi te, ka kam ka jam ruh kaba biang. Nga marwei shibit ha ryngkat bad i Bah Hep kum u MLA. Nga rai kut rai dam, nga kloi ban shim ïa ka bynta ban ïakit ban ïabah ki khun samla. Sa shisien pat na ka ïing ka sem kum u khun ka ïing jong ka party HSPDP. Kat lah kat ïai, kat ba dang ïeng ki sla kjat kum ka kyntien kaba u Mei Dupin ong. Leh hok bad ïai leh. Kyndit kynsan ka election ka ïaid, khlem poi pyrkhat jop la ka jop. Ki ka bor jong ki samla ka dei. Ngin ïathuh ïa phi ka jingjop ka Mawthadraishan ha kane ka snem kaba dep, ha kane ka 2022, ka dei ka bor jong ki samla ka bor. Te phi ruh kumjuh hangne hapoh jong ka South West Khasi Hills, phim dei ban rit mynsiem. Ka shong ka jingtreikam ka jong phi. Namar ki bynta kiba phi mut ban ïeng, lada phin kren ïa u paidbah, u thylliej jong phi un ym teh. Namar ngim dei ki copy paste party. Kynmaw ïa kata. Ngim bud tyneng ïano ïano ruh. Ngi don la ka nongrim ba ngi pynskhem ba 60 tylli ki snem ba ngan sa ïoh ki nongrim, kine ki nongrim kiba ngi la dep tei naduh mynstep. Kam dei ba ngi wanrah nangne nangtai, hynrei ngi ïeng ïa la ka nongrim. Te ka daw phim dei ban artatien, phim dei ban rit mynsiem. Nga ngeit hi ruh ba kane ka jingkren jong nga hangne step mynta ba kan long ka bynta kaba phi ruh phin sngewthuh pyrkhat janai ïa kane ruh kumjuh. Bad nga sngewthuh hi ka jingshimti ka jong phi ban kit ïa kane ka kam. La dei hi ka rai rangbah, kane ka rai samla kan shim, namar ba bun phi samla. Ka shim ïa ka rai samla ban ïa kit ïa ka. Namar nga lei nga dang artatien, nga dang ïakren ïa i Bah Pynshai kum secretary mo, Pynshai. Hynrei ka rai rangbah, ka rai jong ngi ki samla rangbah, ki kyrshan ïa nga kum president. Khlem da ka rangdien. Ngi la rai kut ngi ong ba sa tang ka sur jong ki samla ngin sdang sa shisien ban pynsngewthuh ïa ka lynti aiñ. Lehse ban rung sa hi kiwei kiwei namar ngi la target mynta nangne nang ynda la dep kane South West, ngin rung sa South West, sha Eastern West Khasi Hills, nangteng sa ïaid kiwei ki district ter ter. Phi i namar ba ngi sngewthuh ba ki paidbah ki jong ngi kiba dang don ka mynsiem kaba ki dang burom ïa ka party HSPDP, kiba dang don ka jingkitkhlieh na bynta ka ri ka jaitbynriew, ki dang kynmaw ïa ki nongrim kiba ka party ka ïeng. I ba lada ym don shuh mano mano ban ïeng, ngan ïeng hi ruh. Phi sngewthuh. Ym dei tang hangne mynta ngan ïathuh ïa phi. Khublei shibun eh namar ïa kaei kaba phi kren. Ba ym dei tang hangne ruh kum u chairman ki don, ki don sa kiwei kiwei ki jaka ruh kumjuh. Kiba ngim poi pyrkhat shuh mano mano ruh ba yn dang don ki briew ki dang shaniah ïa ka party HSPDP. Hynrei kan sa long thik bad nga ngeit ruh kan sa long thik. Kumba la ñiew beiñ ïa ka Mawthadraishan ha kine ki snem kiba la dep noh, kan sa long thik ïa kiwei ki district mynta kan long ka jingkyndit bad kaba nga khmih lynti bha bad nga ngeit skhem kan sa urlong ïa ruh. Hynrei kawei na ki ka South West ka ri. Phi ki samla shim ïa ka jingkitkhlieh. Ïa rangbah ïa ka kren kaba shai, kum samla president barim, president barim ba kit ïa ka youth wing. Ha ki por ïa ban sdang ban shim ïa ka jingshakri ban kit ban bah ïa ka party HSPDP mo. Ha u snem 997 phi ong mo. Nang sdang tang dei tang u nongtrei. Baroh 97 la dei u nongkit syndon. Shuwa phi sdang, phi sdang ïa ka youth wing hi mo. Sngewthuh. Phi ruh mynta ka sngi phi shim ïa ka kam lyngba da ka youth wing, nga ngeit skhem ba ka jingkit ka jong phi ka nuksa ka la don ha ka liang jong i man u ri. Iba ïaineh ïa ka kam ïoh ïa la u soh. Lada rem ne jop ruh ym kyrdan dien. Hynrei ïa la ka nongrim kaba skhem jong ka party ngin ym ïoh pyn ïa ki. Lait noh tad ynda sa shisien ngan phai party. Lada ka por ka batai u briew ba ngi hap ban ïa pynbit pynbiang na ka bynta kita ki bynta ki jong ngi ba ngin ïakren. Ngi hap ban donkam iwei ban ïakyrshan na ngi. Kam dei ngin rit ngin da khim mynsiem than ban ïatrei na kata. Ka dei ka jingïatrei kam kaba thymmai. Nga trai phi sngewthuh ïa ka jingkren jong nga. Namar ka pyrthei ka jong ngi kaba mynta ngim lah ban ïa pynkyllun tang lade shimet hi ruh kumjuh. Ki la bynthiew ïa ngi ba ngi don ka sorkar. Ki la bynthiew ïa ngi ba ki kynnoh ïa ngi ba ngi la die lang ïa ka jaitbynriew. Kam dei kumta. Ngi ïa nongrim jong la jong kat haduh mynta ngin pat tynriah. Kan ong ngan ïathuh mynta ha kane ka sngi la ïohi ka jingkhawin hynrei kum shnong ngi than jong ki samla ki jong ngi kiba ïa pyrshah ka sorkar dei ne. Ngi ruh ngi don mynta ryngkat bad ki. Ngi ïa don ryngkat bad ki, ngin ïa shikmat. Hynrei ngi long ngi nongïakit nongïabah ban ïa pynbit pynbiang ban ïa ai jingmut lang ryngkat kumno ban leh ïa. Phi, ka party HSPDP kam dei shuh ka party kaba la thymmai. Ka party kaba la rim, kaba la long tymmen, kaba la long mechot ka jingmut jingpyrkhat. Ka la tymmen tang ha ka artang ka jingmut jingpyrkhat ka dang samla namar balei ngi la long mechot, ngi hap ïaid ka jingsngewthuh. Ngi hap ïaid ka jingïa ïa kaei kaba ngi la dep ïoh jinghikai ha ki por kiba la dep noh. Namar kam dei tang ma ngi ba ngi lah ban treikam mynta. Ki rangbah kiba la kham tymmen kiba la don ha ka bor jong ka jingpyrkhat kiba ki la shem, ki la ïohi ki por kiba mynshuwa. Ki ai jinghikai ïa ki samla kiba mynta. Kaba eh nangne shakhmat ngin sa ïoh ïa ki nongkitkam bad kita ki nongkitkam kiba kham khor shuh shuh kiba ngin sa shaniah kham tylli kine ki Gen Z. Mo? Ki Gen Z ki jong ngi ki la wan. Phi hangne baroh ki nongkitkam ki millennials, millennials nga hi. Hynrei ynda ka kynti jong ki Gen Z ki la kyndit bynriew, kynmaw ïa kawei. Ka party HSPDP kan ïeng skhem. Bad ka nongrim jong ka party HSPDP kan ïeng halor baroh kiba ki ïeng ki por. Te nga ngeit skhem ha kane ka step kaba mynta, ba phi iwei pa iwei ïa i bat kumba ma i la kren, ïa hok bad ïa i. Lada ka bynta ka jong phi, phi don kano kano ka jingeh, ngi na ka liang jong ka CEC Youth Wing ngim long kita ki briew kiba da ïa sngewheh ne leh ba heh. Lada phi pynsngew ïa kano kano ka jingeh, wan sha ngi, ngin ïa pynbeit. Lada ka don ka jingduna, ngin ïa pynbeit. Ngin ïa kren halor ka miej. Ngin ïa ïaid da ka lynti kum ki rangbah, ne kiba la dei ka party kaba la rim. Ba ngin bud ïa ki jingsneng jong ki longshuwa. Kam dei ka lynti ba ngin shu ïa mih jyndat, lane ban shu ïa phet noh na ka party, khlem ban don ka jingkren ha ngi. Ngin ïa long rangbah, ba ngin ïa long ki samla kiba nang kiba stad, kiba shemphang, kiba ïohi jngai. Nga tharai kata baroh ngi. Dei mo? To Bah Karlius Kynriam. To Bah Jul.